Hello. Te paralok. Mynta sa shisien pat nga wan biang sha phi lyngba kane ka YouTube channel ka jong nga. Lehse phin lyngngoh. Shuwa don kiba ong nga khlaiñ pynmih video. Te mynta te ngam da lah ban pynmih video namar balei ngam da khlaiñ bha. Nisa nga la mut ban thoh jingrwai tang ba u biang khlieh ngam lah ban rwai. Mynta kane ka por nga shu kwah ban ïaleh kane kawei ka video. Ha kaba ha ka don hangne hangtai ka jingkren ka jong ki paidbah. Lehse ki la kham kren tohmet ïa uwei u rangbah jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi hi. Kata ka long ïa i Bah Kynjoh. Iba dei ruh ha kajuh ka por kum u MDC uba la shah jied na ka seng jong ka VPP. I ban sa ïa aireng ha kane ka MDC election jong u snem 2025. Te nga mut ban ong kumne ïa kito ki briew kiba kynthoh ïa i, lehse ki don ruh ki briew kiba ong ha khmat jong nga hi ki ong ïa kane ka kyntien ba shu dei ba u Bah Kynjoh u ïeng na ka party Prah. Mynta dei na kawei kawei ka party lehse tip 100 vote ïoh ne ym ïoh, kata ka dei ka jingong jong ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawhati hi kaba nga ïohsngew. Te nga shu ong kumne na ka bynta kata ka jingkren jong ki katto katne ki briew kiba nga ïohsngew ha kaba ki kren ha khmat jong nga hi ïa kata. Te ngan ong kumne ïa ki, phi la ïoh daw ïa i mynno? Kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba ma i kum u contest. Te ngim pat tip i long kumno. Ka rukom treikam jong u ka long kumno ngim pat tip. Kumno phi ïoh daw? Kane ka long ka jingkylli. Kumno phi tip ba um ler, ba um nang, lane um ler ka rukom treikam? Te kane kaei kaei baroh nga sngew ha ka jingsngew jong nga hi ka long ba ki shu shim chance kumno ban pynjngut. Nga ngeit skhem ba kine ki dei ki briew kiba kim sngewtynnat ban kyrshan ïa ka party VPP hi. Lehse lada ki sngew ïahap ïa kata pat lada ki dei ki nongkyrshan ïa ka VPP, to mut ba kim dei ban kren kum kane ka jingkren. Te nga pat hangta nga shu ong kumne, nga te lada long long no ruh, ïa mynta hi ngam peit ïa u briew, nga peit ïa ka party. Te bad ruh nga ong hi hangta namar ba nga hi ngam pat lah ban ong ïa i la u sniew ne u bha namar ba ngim pat tip, im pat ju dei uba la ju ïaleh teng na kano kano ka party bad na kano kano ka constituency. Ka long kane ka dei ka sien kaba nyngkong, kumno ngin tip ba i sniew i bha. Ngin ailad ïa i lada i mat ha kaba in la long teng u MLA lane MDC, te ngin sa bishar hangta. Lada im long um bit um biang ha kata ka rukom treikam ngin pynkhlem noh. Kata ka dei ka rukom. Te ban kynthoh ïa uno uno u briew uba phim pat ju ïohi ka rukom treikam ka jong u ka long kaei kaei kabym shong nia, kabym don nongrim phi ban shu kynnoh ban shu kynthoh ïa uno uno u briew lane ïa kano kano ka seng. Te namar kata ka daw lada phi ïohi pynban ba kum kiwei kiwei ki la pyni kata ka rukom treikam ka jong ki phi lah kynthoh. Kumba long lem, kum shu ong noh ha kane ka por, kum Bah Charles, u MLA jong ka Mawhati, MLA jong ngi, shisha u la, nga lah ban ong ha kane ka por, u la long, u long siat kylla. Te nga tharai paidbah jong ka Mawhati hi, khamtam uba bieit ba them, un sngew, u don ka jingsngew namar ba une u MLA hi u la siat kylla ïa ngi paidbah. Uba kyrshan mynshuwa nga tharai um dei ba un kyrshan un ong ba ngin kyrshan ïa u Bah Charles, te u la jop u mat shu leit sha ka NPP. U kyrshan beit ba un don beit ha ka party Congress hi. Te lada long ha kane ka rukom te ka la don hok ïa uno uno u briew ba un kynthoh ïa ba kum uta u nongsiat kylla, ïa ba uta u briew uba kylla jutang, uba ryngkang kper na kawei ka kper sha kawei ka kper, ngi ong u nongsiat kylla. Te ban kynthoh ïa i Bah Kynjoh hi ka long ba phim pat don daw. Kata kawei to kynmaw ko ki para nongshong shnong. Te bad ruh sa kawei nga sngew ban ong ha kane ka por, na ka liang jong nga katkum ka jingsngewthuh jong nga hi nga kwah ba kat kito kiba ïohsngew ïa kane ka video ka jong nga, nga kwah ba ngin ailad ïa kane ka party VPP tad haduh ba ngin ïohi ïa ka rukom treikam ka jong ka, te hangta ngin sa bishar ka long kumno kane ka party. Ïa mynta ngim pat lah ban kren ei ei shaphang kane ka party hi. Ngin ïai bud, ngin kohnguh, ngin sngap ïa kaei ka jingkren jong ki nongïalam kiba rangbah. Lehse kiba la kham ih ka jingmut jingpyrkhat, te ngin ih ha ki kita kiei kiei baroh. Te imat katkum ka jingsngew jong nga ruh hi ha kaba nga ïaid kylleng shane shatai, nga kynduh ki para shnong para thaw, ka don ka lyer jong ka VPP. Te dei sa tang kane hi ka party kaban pynleh pynsah, nga da kyntu ruh ïa ki MDC baroh jong ki constituency kiba hap na ka Shillong, na ka Jaintia, kumta kiba long hi ki MDC kin ïai neh, kin trei hok ïa la ka jong ka kam ban pynneh ïa ka dustur ka riti ka culture jong Khasi, ban nang pynskhem shuh shuh ïa ka District Council, ban sumar ïa ka nongmei nongpa kumba ngi ong. Lehse haba nga ong nongmei nongpa ka kham jwat ïa ngi ba ngin sngewthuh kaei ka jingmut jong kata ka nongmei nongpa. Te kaba ngi buh ïa ka District Council ka long ka nongpeit nongjngoh, ka nongsumar sukher, ka nongda nongkdup ïa ki nongmei nongpa ki jong ngi kiba la buh naduh hyndai hynthai bad ban pynneh ruh ïa ka dustur ka riti ka jong ngi ki Khasi ki Khara. Te nga da kyntu jur ïa kito ki MDC kiba la shah jied mynta na ka party VPP ba phin ïa long kawei ka mynsiem, kawei ka jingmut jingpyrkhat. To nang long khlaiñ, U Blei un don ryngkat bad phi, un kyrkhu ïa phi, un ai phi ka met kaba koit kaba khiah bad un ai ruh ka jingnang jingstad kaba kham bha na U Blei kaba phin lah kumno ban ïalam ïa u paidbah bad ruh ba phin haduh kata ka sngi kaba ngin sa ïoh ban jied noh ïa ki MDC ki jong ngi ha la ki jong ki jong ki constituency. U Blei un ïarap, un don ryngkat lem bad phi ba phin poi sha kata ka nam ka jingjop. Ka jingjop kan long kaba long burom ha kaba phi don ka mynsiem kaba bha ban ïalam ïa u paidbah. Nyngkong hi phin hap ban pan ka jingstad na U Blei. Namar lada ngi long kumno kumno ruh ngim lah ban lait na U Blei. Ha ka jingpynïaid U Blei ngim lah ban lait kum ki briew ngi, la ngi dei Khristan, ngi dei u riew pyrthei, la ngi dei uba kumno kumno ruh ngi hap ban ïaid ryngkat ryngkat bad ka jingpynïaid kaba stad ka jong U Blei. Ngi long ki briew kum phlang syntiew. Mynta ngi phuh lashai u la tlor. Ngim lah ban tip, te namar kata ïa kita kiei kiei baroh buh ha khmat ki jong U Blei. U Blei u tip kham bha ïa kita ki jingeh ki jingshon. Te ngin klet noh kum ki jaitbynriew, ngan ban sa shisien ïa ka jingïabishni, ka jingpikhun, kane ka jingbishni hi barabor ka ju wanrah pynban ïa ka jinghuri hura ha ka imlang sahlang, ka jingsngewdur ha ka, la ka long ha ka saiñ hima sima, la ka long kam shnong kam thaw, la ka long ha kano kano ka bynta, ka jingbishni bunsien ka wanrah ïa ka jingsngewsih ha ka jinglong jingim ka jong ngi. Ngin ym bishni, ngin ym kren beiñ, ngin ym kynthoh ïano ïano ruh. Lada ngim pat ïohi ïa ka jingshisha, lada ngi la lap ïa ka jingshisha, ngi lah ban kren katkum ka jingshisha. Hynrei ïa mynta phin ïoh da kumno kine ki MDC kiba la jied thymmai mynta na ka party VPP. Lehse ki dei kiba dang thymmai suda. Don lehse iwei arngut kiba la ju ïaleh teng, kiba la ïakhun teng na kano kano ka party. Te ngim lah ban kynthoh pat de ba ki long kumta kumta, kumba kynthoh ïa i Bah Kynjoh. Bad don ruh kiba ong ha khmat jong nga hi ba kane ka party kan ym poi shaei shaei ruh, kata ka dei ka jingong. Bad ba wat ju ïa kyrshan ïa u Prah. I Bah Ardent lada im ïoh president la kut. Lada i Bah Ardent u paidbah lane ka seng hi kam jied president shuh la kut. Don kiba kren kum kata ruh ka jait kyntien. Te ka dei ka jingkren bieit ïa kata. Nga sngew kumba jied Bah Ardent marwei. Kat ka seng kim don member sa hangta, ki don la ki EC member ban jied ban peit ïa ka party. Kane ka dei ka sur ka dur ka rai jong kiba bun balang, kam dei eh tang ka rai jong i Bah Ardent marwei. Ka dei ka rai jong ki para member hangto ki dang ibit i Bah Ardent ban long kum nongïalam. Te in nang ïalam. Nga ngeit skhem ka jingïalam ka jong i, katkum ka jingïohi, ka jingïohsngew ka jong nga ruh kam pat don kaei kaei kaba bakla. Ka dang bit dang biang haduh kat mynta mynne, nga da kitbok kitbiang ïa phi Bah kum u president, ba phin nang ïatrei ka kam, phin dang khlaiñ. U Blei u nang ai bor ïa phi ruh ba phin nang lah ban trei shuh shuh, ban ïalam shuh shuh ïa la ka jong ka party. Kumba phi la seng phi la pynmih, ai ba kane ka party kan sei ki thied, kin suh skhem, kin skhem ka nongrim, bad kin sei ki sla kiba jyrngam, bad ruh kin sei ki soh. Kumba ong ka ktien ka jong U Blei, 30, 60 haduh 100 shap. Te tang kumta, khublei shibun.